dia dua bang ya kan tifan. Ya kilai ngut ke Samla la berat halawar ding. Da ko hukum muslim kipat pedeng Katholik ding kiarwai long balakal ku ublai. Kasam shis pa san pau ka number jing rwa na ka kot lenti benang praspa anyo puar. Praspa anyo puar. Sungguh bani yang lang. Kaktian ublay no Ezekiel kalandong kaban laipun rew ka dekat arpusan hado arpunyo. Ngan sa sendret jepi da ka Bakhuid bat ngan sapun ko jepi naki blay tau jong pi baro bat naki ai baro ki pentingit jepi. Ngan sa ai jepi ka do not ka batamai bat ngan sa tep api kamen siem ka batamai. Ngan sa weng no anapi ya ka do not mau bat ngan sa ai api da ka do not brew. Ngan sa bu api sa kamen siem jonga bat ngan sa pet bapin rakhe ya ki an jonga bapin sumar ki kumbaro ki bangala ai api. Kaktien jong utrai. Kasembot lengkot. Ni ai ngo ya me ko blai bat ni khot karpat ka kateng jong me. Mi kan mau biang ye ki kam phla jong me. Kaburam hau kpa bada hukun bada hau mensem Bakhuid. Kajingruai usikaria. Nakakot lanti benang ka number Henreus pa sao phunyo. Henreus pa sao phunyo. Shut
ki jing dwai tungin ai ngo yaw nong pen im jungi ubalawan sakane ka perthai khnang ba ublai unlong lem bat ngi ka juba ni pedang sobha bat ya ro eme ulur step pa pranai uso ningkong na ki bayap ai bangin ya ringkat bat me ha ka jing shai paskha ha kane ka sngi shong thai tungin yarap yingi banyo I ya ka jing itanat jong ki jing thau jong me to play ki khmat bat ki do anot jongi bangin la ban e yemi ha ki jing thau jong me ku kan rat ngi alum saudong kami jong me kum ka yeng ka sem yarap yangi bangin klet ya ki jing jau men sem ban pen bek ya ki jing ya phe jing mut bat ban ya ma mar kelyang ni duai na ka benta ki lempai kristan to umen sem jong me un peniatali yaki ha ka jing yet bat ka jing e kok pa jongi uba bening kan long ka bukho ya ka teng jongi kan wan kan ma jongi kan long ka mon jongi ha kan dau kum ba habling to ai ni benta ka jing bam jongi ka bhala ka sni batuma ri ki ringkang jongi kumbangi ru ima bi ki bala sni ngi but what alam ngi sha ka jing pen shoy hindrai reply ngi na ka bas ni amen ablai trai kan ra to hi kai ngi barabor banteng buram bat ban e ka karteng bu kho jongi na ba mem ju klet ban yada ki tu ki bayai sa ha ka jing e jongi ni pa ne kan ne how chris utra jongi kaburam hau kpa badau khun badau men sem bakhoi kudunut bakhoi tamu jesu kudunut batlam jo kamaria pi ke angal bat ki ru khoi baro ha ka karteng pa badu khun badu men sem bakhoi amen
kedom inisium ke number ke baning kong hakasla ke bakhat nyau nakakot inti beneng ke number ke balai spa sau paulai lai sau lai to subhangin ya syong lang ka sngi ka bakrau na benta jongi ki kun samla baro lightly ki dices hagani ka bri jong unyo trap hagani ka sngi ka bakrau lanang pan krau shu shu yangi daga jingdan ringkat jong i archbishop bai jongi kublai shibon archbishop ya ka jingdan ringkat ka jong phi ngi kum ki kun samla ngi pedang sobha ya phi hagani ka lampung ha ka jingra khe penkut ka jongi ya gani ka silver jubilee ngi pedang sobaru ha gani ka por ya barok laingut ki dyd ki bapej bakmi ya ki kun samla ya ka bhaga met jong ki kun samla jong ki ne ki lightly ki diocese kata ka shlong archdiocese nongstoin diocese bat ka jowai diocese ngi pedang sobaru ha gani ka por ya barok ki parish priest ki ba la ban poi ha gani ka jaka makiru kidai kita ki payaba ki bakershan ki kun samla na kawai kapor sha kawai kapor ngi pedang sobharu hagani kapor ki sister baro ki be don lang ba ka jingdon ringkat ka jongki ngi don kata ka mensim jong ka jing sngo saat ka jing sngo scam
ha ka jing im jong i kum ki khon samla ni priang sobharu ha gani ka por ya kinong kit kam jong ka steering committee nadu iba Joel ibalong i chairman nangta iba Roland ibalong kum i secretary maki kila tresitom ban perulong ya gani ka sngi kumba kalong ha gani ka por ni priang sobharu ha gani ka por ya baro kinong kit kam jong kini kilai teli ki diocese kata ka Shillong archdiocese ha ka jing yalam jong i Samla Mewan nangta ka Jowai diocese ha ka jing yalam jong i Samla Mutsua nangta ka Nongstoin diocese ha ka jing yalam jong i Samla Kansai ni priang sobha ye pi baro ki khon Samla sha gani ka lempung jong ka jing penkut ka jong ya gani ka silver jubilee celebration ni priang sobharu ha gani ka por ya baro ki khon Samla jong baro ki parish ki badon ha gani ki lightly ki diocese ka jing don ringkat ka jong pi kala penlong ya gani ka sngi ka ba job lamda pi pimwan ban yasim banta gani ka sngi kan salong ka sngi ka ba dum na ka banta jungi handai ka jinga don ringkat jong pi ka jing chim banta sherham jong pi ki khon Samla gani ka sngi ka long ka ba phu ka ba ping kumba ka long banta ni priang sobharu ya ki kimi ki kpa ki be it ki jongi ki ba senran yangi ki ba betin lenti yangi ki ba don ringkat bat ngi ha gani ka por philapan sngan yangi baro bat nga priang sobha kelum ya baro ki pait riunget ki basim banta ha gani kopor nginget skam ba ublei undon ringkat bat ngi ha gani kopor Agani ka mas Bakhuid ngi duai kerpang na ka benta ki Samla Jong baro lai tili ki jelaniam jungi Shillong Jowai benong stoin na ka benta jungi WPW ki be lum lang hagani ka singi ka bakraw na ka benta ki jing thumo ki ba per ya ka bangi kwa ban wanra hagani ka mas Bakhuid ngi duai ru na ka benta shimti Daris Marbanyang hagani ka lingko singi kha ka jungi bo blain kar khu ka doi i na ka benta Sarno Lengdo Gabriela Giri bagi badan hapadeng jing pang jing stom kin yo jing koi ki jing khia bari gitu ki Samla ki bam shimla yo ka lat ban wan ha ka ne ka sngi ni duai na ka benta jung kiru hala ki Jong ki jaka ka bagi don mama kiru kinang shirham ha ki jing iman sim ban shakri kham bha yo blei da ka ne ka jing thmu bha ni yang lang baro ni sedang ya ka mas Bakhuid ha ka kerteng pa barukhon baramen sim Bakhuid ka jinga ye jong trai jong yu Jesus Christ ka jing ye jong play lamba ka jinga slok jong men sim Bakhuid kin don ringkat bat pi paro ning kong ni shap ngai ku play yu play kan ran bau don lang bat pi ki khon Samla ku play pi ki khon Samla baro light league diocese singi borom basok jong ka silver jubilee jong pi ku play ya ki DYD bro light league diocese kinong kit kam ku play pi ki khon Samla ya ki fada jongi sister MPB jongi kini kirang ba jongi badan hani ku play ba pilawan pensngan ha kani ka step dia kani ka si kan bangi ai ku play ya pi congratulation jing dap ar pusan snam ngi dwai ro play bo play kan rap kan ku kar do ya pi ba pin long ki Samla ki shi bachelor ki ba yang sakhi yau try ha ka GM jong pi kumba pilashem ya ka phang pedeng jong pi namar ka tangi dwai ya pi kon Samla bi baro hakum kani ka por ka jing jo ka prathei ka maryang u play uniada kerpang ya pi uniarap ya pi pin koi pin khia pin klein jing mat ji prakhat pin klein ka jing ngai ka jing man sem pin klein ka jing kermen kam tam ka jing play ka jing we part da kini ka jing tumu i pai shu play ha kani ka por ban pa no play ka jing kerpang ko hen men ko para bi join ku bor ba long ki nong pop khnang ma long ki bal khre bele niam ye ka jing maya Bakhuid nga pla how play padon bor baro barapi ko hen men ko para
bang alale pop shibun da kacing perkhat da kiktin da kikam bada kacing le kelet da kacing le palat chunga da kacing le palat chunga da kacing le palat bakrau chunga namar katang karpat kamaria Bakhuid kabaya isa kathei soti yak angel bakiru khot badia pi kohen men ko para badwai nakabanta chunga how try play chungi ublay badon bor baronis nei yangi andala map noi ki pop chungi odialam yangi baro shaka ching bom chukot Waladang ide ko por adben Henry pandeg nega singi ka dig si bakrao singi jong ka jingkamen jong ki kun samla ka shong hong bakadei ben ai ka nam ka buram yu blay ka bangir wai ka buram blay shejrong lai spa sa pun riu kon tipening buram hu blay shejrong Haki ben real baro badon kamon baba ni ya roya mi ni namba ni mani ni ai ben don buro ani ngamo ya mi Jesus Christ, kun lang broad uplay, bakit ki poperte, tubyang ka jingker pa, tos no sen hayani, datang mami Bakhuid, datang mami utray, uwe bahaklitang mami ko Jesus Christ, mami bayay long play, hajing yalong kaway, baru men simba ko. Hakaburam upa. Amen. Dungin yadwai. Bu la kacing temu how try Yesu kan rat. Hakan ni kasi ka bakrao. Bon kerku kerja.
Iki kun Samla Barolai Tali ki diocese kinong kitkam DYD ki fadar baro ki sister kini ki rurang ba changi MP bahek kirang ba bi changi but pi baro iway padan hani utrai unte se ki jingkar khu kerpang halo changi mentagasngi ko play badan bor baro berbais nei wat sha ba ke jing ne jing kam ki ba kan ja pertai kin wet kin wa bat ke ba pen kloi ban kin du yo khon chong me rei to ai ba ka chi kai ya ka jing start peneng ban pen yo hangi bangin don kat bad u try jisu kan ra the se ke jing kar khu chong me halor kini ki khon samla be changi baro pen roi ka jing ngai chong ki ka jing kermen ka jing ye bakin yang sakhia ka teng ka nam chong me dau try chung yu jesu christ khon chong me o ba em basan sharan kan ban me ba o men sim ba khon o blai chu nom la chu nom Kajing puli na ka kitab Baruk. Tuloy no ya ka sopti jong kajing kuslay, bat kajing jenjar jong pa, ko Jerusalem. Bat tu pong junom, da kajing babriu, jong kaburom, na ublay. Tu pong da kajang kup jong kahok, na ublay. Tu pong hakli jong pa ya kapang sngiat, jong kaburom, jong ubam jukut. Naba ublay un sapan iya kajing pernai jong pa. Keleng hapo kabening. Naba ya kakerteng jong pa en sakot junom da ublay. Kajing suk jong kahok bat kaburom jong kajing blay. Tu kijoj ko Jerusalem. Tu ying halor lum kencang bat tu pai khmat syapang mi. Tu khmi yalaki kun baki yalum kum kakenhun na sepni bat na mingi da ka hukum u Bakhuid ki daya risa artat ba ublay ulaken mau yaki na ba kilami na pa da ka bayat kechat balaya lambak da kinong shun jongki henry ublay un sawan yelam biang yaki syapa da ka bakit yaki ha kaburam kumbasyong ha ka khets im na ba ublay ulah hukum ba iway pa iway ulum ba kenjang bat ya kilumrit bom jukut day ban pensendam bat ya kitem day ban pendap ba en madan ka khendeu khnang bau Israel undop yai suk hakaburom ublay ki klau bat man la uding iubi kilaka serniu yau Israel da ka hukum ublay. Naba ublay unsayalam yaw Israel da ka jingtmen. Ha ka jing palang kaburom jong u. Rengkat bat ka jing isnay bat ka hok kibawan na u. Kaktin jong try. Rio kasam kabashis pa arpun rio kanamba kabasaw na ikot lingkdam pat nakalinti beneng pras pa lai pau kendai pra lai kendai Min ba utray ulapel
Tolong ki Bakhuid bat ki baklam tho bria na kabenta kasngi Jong ukris. Kajing puli na kasiti u Paulos Bakhuid siya ki Kristan ha Filipi. Kupara barabor haman la kajing duwai jonga na kabenta jong pi baro nga duwai da kajing kemen. Nga das ngongu ya kajing ya trailang jong pi ha kabapen priang ya ka gospel nadu kasngi baningkong hadu menta. Bat ngadas ngos kem shibun ba utau balas dang ya ka kamba baha hapi unsa pendapura ya ka ha kasngi Jong uji sukris. Naba ublehi ulong usaki jonga bakat nu nga ang nuot ya pi baro da kajing iet Jong ukris Jisu. Bat kadei kajing duwai jonga ba kajing iet jong pi kan nang roi kerhai. Ha kajing tip bat kajing syampang baro. Kenang ba nang ban kor ya kababhatam. Bat ba long ki Bakhuid bat baklem tho bria na kabenta kasngi ukris. Kibadap da kiso jong kahok, kibawan na u Jisu Christ, na kabenta, kaburam, bat kajing yaro ya ublay. Kaktiin jong utray. Open kreya kalinti ba Jong utray. Topen beja kilinti singkin ba unyad. Upat benriu baro. Unsayo iya kajing pen ublay. Trayon don rengkat bat pi, rengkat bat piru. Kajing puli naga gospel Bakhuid, kat kumulukas, kaburam hami kutray.
Hagasenem ka bakhatsan. Jong ka jingsen syar jong Kaisar Tiberius. Menbau Pontius Pilatus ulalong ulat jong ka Judea. Baru Herod utetrak jong ka Galilea. Philippat parajong utetrak jong ka Ituria. Bat ka Trachonitis. Bat Lisanias utetrak jong ka Abiline. Hakapor jong ka jinglong lengdo orang ba Anas bat Kayafas. Kakten ublay kalawan hau Yohanes. Ukun jong Sakharaya. Hari kenja. Bat ulalet keleng kitany wa Jordan. Uyalap ya ka baptisma jong ka jingkala bamut na ka benta ka jingma pikipop. Kumbalat ho haki kitab ya kikten jong Isaya nong ito lupa. Kasur jong utaw bo perta hari kenja. Tupen kre ya kalenti ba jong utrai. Tupen bek ya kilenti sengkien ki jong u. Ya ki jakat hem baro en sapendap. Bat ya ki lomba bat ki lom red baro en sapen madan. Ya ki bakedor en sapen bek. Ya kilenti khoro khoram en sapen jeli. Bat upat benreu baro un sayo i ya ke jing pen em jong belay. Ka gospel utrai pajing ya roya mi ukres. Ning kong ni siape ai Jubilee sa sisien ikun Samla Jongi si barom basuk makamen jong ka silva Jubilee. Jong ka jingdap at sansnem jong ka Seng Samla be Jongi. Jubilee ikipadar sa sisien sister kini kirurang ba be Jongi ya pi wei kerpang kuayaru balarwai sultanat. Ko Samla be kadno nga sa kamen masultanat da sisya ba pilajiet ik pang padeng jong ka jingi kendu lang nakikam jong ki apostol dan nong arpun riu kot kan riu kabong to yeng jot ngala thong ya pi kum ki sakhi ya ka ba pilayo i ko Samla bi hakasakamen jong ka baptisma ublay ulakmi e yang ibaro bat ngila long kerpang khamat chong blay ngila kala long ki khon chong blay men bang la yoi ka baptisma u blay la jiet ya pi ban yai khot ya pi ban yai sa sinda bat u ban dup long ki sakhi chong kres shaki wei pat ki bompat tep ya u ka jing khot chong blay kan yai sa bat u bat kan long ki sakhi chong u Lanang pencenai lengba kaci kai ba pilayo nai mei pa jong pi klempet pilayo kaci kai mei pa siapang kacingit pilayo kaci kai lengba kakdien jong ublay lengba ki sakramen bat kamtam lengba kaci kai jong kabalang hatu ngilalong ni empat ki bayai ni eskem hakacingit jongi hadu kani klemat bat kat nong ngilong nem ki bayai sakhi ya ka jinge jongi malak klimat jong ka jiem jongi ko Samla ba ye lengba ka ne ka phang padeng la ten rong pi ka kamram ka bakhia henrei ka bakordor hakmat jong ublay ban long ki sakhi ki bala pensle jong ublay kan mau la sha pensle ya pi baro lengba ka baptisma balang baga sakramen jong ka jing pen scam bandup yang sakhi yau kris jisu man la ka sungi ha ka jim jong pi namar kata la khot ya pi baro balong sakhi kan mau kani nengkong ha ka perthai ngidei ki khon jong blai bangam tang ngidei ban pen pau perthai hakum kani ka por ya ka ba ka jing long jongi kum ki khon jong blai ngidei ban long kamlu ba ka jing shai hakmat jong blai baro
khmat ka pertai barok ka wei ban yang ya ka ji kai jong ka balang katukan ni ki penta ko balang kam sya kum ki abortion kum ki contraception ding yang scam haka ji kai jong balang khmat ka pertai kabar la khot ya pi ban long sakhi haka im lang ka salang hakum ka ni ka por ka jing lalot kelas dang long do long senam ki bun ngot ki bril na ba kelas dang ban trei tang na ka benta ka jing mentoi shimet bat tei na ka benta ka jing penhun ya ka jing kwa lalot hoi ka spa ka jangi don kam han rei ka ni ka jing be thong tang ya ka spa perthei ki pen klet no ya ublei ba ka jing long baba aman kata pi de ban yang sakhi ya ka ni ru ba kaspa kalong na kabenta ka brom che umplay balai la khot ye pi balong ki sakhi banele prasha ye ka juk menta ka jing penhun ye ka jing kwa brai ka do kelas dang rung kam ta man ka ki por haki briu baro saudong ka perthei namar kata pa ki samla banam perwasyu ye ka jing long babha ni ki kwa tang ni ka jing penhun ni ka jing kwa barai ka do haka satla ka perthei haka bam ka di haka halai pujat ka jing le ka men le sumha tekini ki pen malai ka do not jo ki bril bagila pendap ya ka men sim jo ki da ka jing sngo bau blei ba ka jing long ba bha kem lar kam shu tenama kata pi ki samla ban yang sakhi ya ka ni ban yang ka nong rem ka ba shisha basau la khot ye pi ban long ki sakhi hapadeng ka jing roi chong ki ka perthei banam klat no ai ka jing shisha jo ka dur play hangi ki brio kan mau kitab Genesis lenong iwe ar pun riu u blai rathau yang i baro ha ka dur chong u blai ka jing klat no ai ka jing shisha ka wan ra bun ki jing sneu ha ka jing dei ki para brio para shnong para ri para rajat ben riu ka gospel Bakhuid meta Khasi ka nang pen shai nang pen scam nang pen kentang shishu ya ka kam balong ki sakhi haga bala pen kan mau biang yangi leng bau prophet Yohanes nong pen baptis balalong sakhi jong ka jing kala ka bomot bashisha hashwa ka jing wan long do long snam jong jisu hasla perthei uda perta de ka jing shlur ban pen kan mau ya ki breu baro ban kela ka bomot takadau Yohanes nong pen baptis shwa ban yalap ulalai cari kenja belayu ban duai nangta ban petmai ka ci men sim chu ban yo i ka jing tlot le thi ban yo ai ka bor chung blai ban kela ka bomot ulasa sau posngi hari kenja ban pen kre ka mission chu ban wan hang tau la duai la sha jing et pen kre le de ban yang sakhi ya utrai jisu kani kanuksa jung Yohanes kade yang ya piru ban long ki brio ki badwai ki brio ba pen kre le de ban yang sakhi ya utrai jisu kade ka chaka ban yo bor yo jing klan ban yo jing raikot la pen kan mauro ki pa Israel hari kenja sau posnem hari kenja ban pen kre ban poi shigari ka balakular takari kenja kade ka chaka ka ban yo mat ya ublei ban tip ya ka bor ben ya persya ya ka bor jong ublei ban bor jong syaitan ban yo ka bor jong ublei ban tip janai ya ka saindur jong ublei ban dubla ban i ya ublei hadin ka tau Yohanes la yang sakhi ya ka jing wan jong trai ula pertajam pen kre ekalenti jong trai pen baik ekalenti ban pendap ikitem ban pen madan iki lumba ban pen yar ekalenti sengking ban pen jeli iki kenrum kenram ban pen kre ekalenti jong trai pertajam prophet Yohanes denamar katang idon kam le kumju ku kun samla bi baro ban pendap ekitem ban pen madan iki lum jong ka jing isi jing ya bishni jing penyar kepot weng kine baro pen madani ka chim jong pi penyar lenti jong ka jing subun jing keloj men sem pen bej kenrum kenram pendu ya ka jing sarong jing penyar kepot jing hangamei
kumbala kedau Yohanes banyai long ki atia juga jing ye jing map jing snolem jing isnei ba jing kedau lenti ki wei sha utrai Jesu ka history juga balang ba ka history juga jing penem ka yeu nyau tang barbor ya kirat ba juga jing em ka Bakhuid ba ka jing ngai ka baskem kini kirat ba kedai kirukot ba ka balang ka nyau kor kumbala yatu da kabalang kini kirukot ke penim berbor pensyangdor berbor il kamram kum Yohanes bala pertajam banlong saki jong kan cinget ke babha baga cing penim jong belai ha pedeng jeng jing tenju ha ka pertei barka imlang salang bala kedau kanuksa ka jing long bakan sai tame na pedeng kirukot dei ban yang saki ka dei ka Maria tesati ngintip ya kani kadai ka mai pedeng bai chungi ha gospel jung Lukas lenong iwait khot lai po la tho ko Maria wat shifting nambau blei la khmi ya pi hang ni la pen pau shai baka Maria kani gunuk sabab hatam bakan saitam jong ka jing yai ne ha ka jing ai chung blei ban yang saki yau blei nadu bau blei la ji khmi ya ka balong ka tiar ba ka jing saki bajanai jo ka jing penem jo ka perthei kalaong hoi yo blei bat kala yai ne ka jing nge yo blei ha tu bakut ka jing ye ki babon rukom kilawan ling shop ka jing em jong ka mdei ba ka Maria kam dan jing ye dan bon ka jing ye mdei kala yai ne yayale ye ka jing ye hadu andala shimno ya ka met bat men sim shabning bat kani kacing yai ni ajongka ublei sngau phae hadu ba ulakan tu kan pam balai nam yaka kum kasim lai nam yaka yangi bara ban nyau kum kasim yaka ting yai buram yaka hadu menta bat si junam namar kalalong kabayai ni ban saki ban ong ho ya ublei ukpa Bakhuid jangi Pop Francis unong mi khamat jong Chris ulaya kan tu yang i baro ya ki kon samla jong i baro balong ki basbon naga banta ki kam saki lengba ki ktin bat ki kam sedang na laying la jong sedang na ka shinong la jong sedang na ka parish la jong sedang na ka ri ka jaj beniu la jong ban saki hoi ban saki kam dei tang ka kamram jong kiling do kiruniam Henry baro ki bla yo ka baptisma ngidei banlong ki saki banyang saki yau Chris hakabalang kam ta ma ka imlang salang hakum kini ki por jo ki chingi hoi ngilai ba kiling do jongi kiruniam jongi ki bishop cardinal cateches kirung ba balang kilong ki atiar banyang saki yau Jesus Christ tamba ma piro ko samla bi baro pia ya ka jing jong pi da ka bayang saki ya Jesus Christ hasla pertei da ka bayang skam ma ka jing shisha ha ka ktien jong blai ba ka ji kai jong ka balang kane ka de ka si bakar pang jong ka ji kendu lang jong pi ban rakhe ka rupi ya ka Jubilee Rupa jong ka kenhun ki samla ka balang mar ka ta ka wer ka khot ya pi kun samla bi baro shin rang bat kan thei banlong ki ba shirhem banlong ki ba klein ka chinge ban pen kre ban dim shim ki atiar ba mayan ban dum long saki ki ba job ki ba scam kita ki atiar ki kan thop ya ka jingnang jing start jong pi ha ka jing kre kot jong pi ha ka jingnang jing start jong pi bat baro ki liang to yai puleru ya ka tin u blai man la ka por ka jing tip ka chi kai ka balang ba ka chi kai na la ram pe ying ba ka jing yai persyang jong pi ban im pha ka kum ka jing kai jong Christ Yesu ka dei kon ya lam pi ban yang saki yau Christ Yesu bahab ban ni haban tre shitam kum samla ban pen pha ban saki ka jing yai ne jong i ha ka jing nge khnang ba ki long din man din jong i kin yai kan ma ye yang i ya ka jing pha ngin ka daw len ti ya ki menta khamat ngim dei ban long ka daw jong ka jing pen klumar ya ki long den ban den jongi
Rei tongin budin ya ka history jong ka jinget jongi ya kilong shwa machwa jongi ke bala petingi ka jingpha khanang ba kilong den kan wai ba tin yai perto yang ngiru kubju man la ka singi tuai daga bakarmen ban yo ya ka beneng kubala le ba em da kilong shwa machwa jongi ki kimi ki pa jongi ken men ki para jongi ki bala le no nama ki yai long berbor ki rupa ki rukot bat ki babha silanter ka jing jongki pias ngau na ka jing pule bening kong na kitab baruk dai wei na prophet baritam hande ka jing tho ju ka basul tenat pha wang yang i baro to bread no ki jing khuslai ka jing ngau diao hoi nginam la lai samla bi ka wei ka jing long ka pendik yang i ka jing khuslai ka jing su diao ka jing ting ka jing sir Henry ublay pat lang bau no prophet baruk wang bread no ya ka jing khuslai ka jing so diao na ka no chang pi kam tam aba pi yang saki yo trai wat nom khuslai wat nom diao yang skam ka nong rem ju ka hok ka tien chu ublay ka jing shisha ka sa palai lo ya pi pias ngau ya ka jing pule ba Paulus Bakhuid wang ri kan dong ya la ka Jong ka jing khuat ha ka jing man sem jong pi Yale persyai ke jing bomman, jing pensoi, jing tenju jong kani ke pertai. Doblei uniai kerkuya pi barok ki kon samla, lembaga jing sai badan bortam jong Maria Stati. Joseph Bakhuid, next dam jong Joseph Bakhuid, la jan kuat stang sausngi. Duai ni pen kre no dum takasi la shai nru tarik nyau tarik pra tarik le buram kado yu Joseph. Kenang bangin impat ika jikai jungu baro silenter ka jingim jongi bat baro ker khoi na beneng kenia sai lem da banta jong pi em slam kun samla bi jong ki light li ki diocese u blame nya ya dai pi barbor na ki bor ka jing sneu ka jing pang stam ngatwai nga ye ya pi samla bi ban ka ku ka do ya pi baro eni ro yo Jesus Christ Domentani yang baro pentemai la ka jong ka jingej da ka bangi simbentalang ha ka credo ngangej Sim Bakhuid Balang Katholik Bakhuid Hajing Mapop Hajing
jing duai kerungai try jisu be udah ang sisa yang i pan biasa yok pediang pan dengan jingeng dengan siani au pinio ai kita barok nagabor dengan jingeng jongi jing siani au play ngin pelong dengan jing duai jing kerpat dengan pangan jing duai kerungai Nakabenta kinong syarai mensim Gospel Matius kinong kapakatan riu kat pra melong mau siang barhalor no mau siang ngante kapalang jonga able try kan ne kapor ikar par karpana khamat jongbi bagi duai karpan ngam tak pa Bakhuid jingi unong syarai nakabenta kapalang satlak kaperthei banyo ka jing koi ka jing khia dakabor mensim play jongbi men persatei ban yo ka jing sempang na kabenta ban syarai ka balang na kabenta Archbishop Jongi Bishop Victor Lengdo blade rai karat ai ki jing koi jing khia persat ka bor jong mi benang la shu ban treasure hem na kabenta ka diocese barok ka wei na kabenta ki bishop barok nam ta ki Lengdo Jongi spiritual director Jongi barim jong ka Seng Jongi Samla Farasil banus nong kenri na kabenta ifara se basta nong se ibalis ketri jong youth commission ki member jong youth commission nam ta giling do barok dan hang dementa bat sigi wi jakah nam ta giru niam kan thai bat sanrang ba kinang la ban syakri yo pai jong mi ngi karpat yami ko try Tuan senga pi ki basitom bat ki bekhia jingkit Giwan ra Ahmad Jong me nakabenta ki bapang ki basitom bat ki basiam lanat bakin nang yo ya ka jingklain nau mensim Jong me bat kin omdo jing kermen ngi kerpat ya me ko try ki kam jong ki apostol kala nong ka balai ka khot khat khandai ko ong kum ni do kala ka pamut bat tu phai shau blai Ni duai namar kata, na kabenta ki khun Kristan jungi baro, ki bala im sakma na kabalang. Bautra Yesus Kristus un betin lenti yaki, ban wan pai sya kalenti jong kacing kala kapamut, bat wan pai sya kabalang da kacing kemen. Ngi karpat yami kutrai. Wat ai ban nyokai ya pi namar ba pidang samla. Ngiduai nak benda ki khun samla jong kebalang. Bat hakis ngi jong jinglong samla jong ki. Kinlong barobor kanuksa ban plai la kajingai. Ban Kristian ya kabalang. Ngi kerpat ya me kutrai. Kano ki itenan halor kilum ki kijan Jong utau bara ya kubor baba. Ngiduai na kabentai kinong kitkam jong ka steering committee SACYM, Jowai ICYM, but NDCYM, baublay nang kener ya kajisbon bar kajingker khu haki ying kisam jong ki kumba mela kar khu ya kaying wisak bad ujekom. Koblay ko kanran Tonang te say ka jingker ku halor jongki bakin nang la banyala mi ki khun samla jong ki lightly ki diocese ban schema ka jingek ban saki ban shakri yau blay hala ki jong ki sab baki don ngi kerpad ya mi ko try Uai hagi breu ya kajing start bar kajing syampang. Ngiduai na kabenta kinong sensyar baro. Ba ublay unang tesay yaki ya umensim Bakhuid. Halor jongki bakinang la banyalam yaki ri. Bat kajala haka syongsuk syongsain. Ngi kerpat yami kutrai. Ngitip baha kitu ki bait yu ublay hiu pentray lang siya kajing baha. Ngidway na kabenta kitu baro ki balano senyang na kabenta kani ka Jubilee Rupa
Bau blay unang the say Lord Jongki. Yai ki jing ai baki don kam man la kasngi. Ngi kerpat ya me ko try. Ngi kerpat ya me ko try. Dongin terwai ke jing meni ke bapdiang hun. Bamangi baro ke biasim benta hakani ke kenya ke kriam. Bangin nang scam hak jinget ban sakhi bat ban shikri yo blay. Haki kerdan bat kisap baper hak jing jongi. Ngi kerpat ye me ko try. Ngi kerpat ya me ko try. Ki men sem jong kiru hok ki don haki ti jong try. Hakane sngi babaro lai tli ki jalaniam ki akan dolang. Ni duai nam tagi missionary. Nado ki missionary Salvatorian. Ki bala trei si benta jong ka kam jong ki nam tagi khon samla. Ki missionary Salesian nado usnam kat kendai spa arpuar. Makiru kila don ke benta nak benta ki khon samla hagar kom ke bakrawe. Bat kumbang leyo sngo menin nado usnam kat kendai spa lai puar nadon ka Seng samla ke jalaniam. Itu baro ki ba layo thia mentah. Ki rohok ki ba yasai lem nak benta jong ngi duai nam ta jong ki. Ki duai nam ta men sem jong Archbishop Dominic Jala jong ke Shillong, Bishop Vincent jong ke Joai, bat ki baro ki runiam bat ki lengdo ki bla tre borba nak benta ki samla kerpang Father Chilia. Try to aiki ke jing jat haj bam jukut, bagi jing syai bam jukut kenting jat haj ke jing sup. Amen. Ngi duai menta jar jari la di spor kan no jing temu bari jong pi hau blai. Ko blai ko pa to pediang ke ni jing duai jing padret jengi bangil pen pau de ke jing ke bas camp. Jing syania bakat ai til hami. Ai bakin long ki ba pensai so ya ke jing pan jengi nam tang boram jong mi dau kres utrai jongi. Amen. Isyong. Ke number ke bah nyau na ikot ling kedam. Bat nakalin ti beneng ke number ke bah lai spa nyau pau. Lai nyau not.
dwai ko men ko para pa ka jing knya jong ia gane ka sngi kalong pediang hon ka madu play pa badon bor baro Do pediang ikarpat kutrai ya ka jing terwa ki balalum lang marwara na ka jing ai sbun jong mi patu ai baki so jang ka jing terwa jongi kataba ka ba shi phang sngi gin kala long yang i ka bai nong jong ka jing su spa jong me junom dau kres utrai jongi Utrai undan rengkat bat pi Do kentil yalaki donun Dongin yai ngu yau trai u blei jongi Da shisha kalong ka badai bat ka ba shang hong ka deiti jongi ka jing panem yangi haman la ka por ba ka chaka banai ngu ya mi ko kan rat ko pa ba khon ko blai badan bor bat bom chukot leng ba utrai jongi u Jesus Christ ha ka jing wan baden kong chung u ula shem ka jing long priya ba po jongi Bat kum tau la pendep ka sainder ka ba melamang na do menchua baon pli na ka benta jongi ya kalenti sa ka jing panem bom chukot bat kum ta baon wan biang ka bor bat ka buram barabala pen paulot ya kiai baro ngi ki baap kmelenti ka tagasngi inyo benta ka taga jing kular ka bakrau ka ba mentangi not ban kermen Bat kum tarin kat baki angel baki akangel ki katsem bat ki hima bat baro ki paj belen baki bod jo kapeneng ki ruai ka chirwai ro yami kat ba klam sangeng pen benada ka bangi yai ruai Kam kong san pelek jimut lang da kaman sim shirham da shisha me long ba khot ko trai ka thamme chong ka jing khot paro na mar ka tang ye karpat yami to pen khot pen kan tang ye kini ka jing terwa chongi da ka ba phai man sim jome kong kam jer halo chongki ba ken dop kala long yangi kamet bat kasna jong trai chongi u Jesus Christ hakapor bala dino yu dala ka man ngau bha ula pediang ka jing sha shitam ula shim yo pu da ka bai ngu yami ula ketia yu ula ai la kisenran uong to shim bat to bam na ka ne pi baro
Namar kani kalong kamet jonga yakabanaiti na kabenta jongpi. Ha kajuk karu komendala la yabam ulai shim ka khuri badakabai ngu piang yami ulai la kisenran uong doshim batudi nakani pi baro namar kani kalong ka khuri jonga snam jonga jonga jutang mathamai bat bom chukot yakaban pen mi nakabanta jongpi ban nakabanta ki bobon ikaban ma bikipop tole kani ban kan mau yanga. Ka ching maya chon ka ching ai Bagi bam yune ukbo Bangi te nakani kakuri Ni pen pna ka ching yap chom ni kutroy Namar kata, ngi ka bapen mentai ka ching yap ka ching mi pat chung u. Ngi terwaha me ku try pu chong ka ching em, kuri chong ka ching pen em. Ngi dai ngwai dam na ma mala nyau yang ngi ki babet, banya khamat chong me bat ban shakri yami. Da ka basuret ngi gar pat yami, bagi melayo benta ka met ka snam kris. Ngi lombet li ka way home and sim Bakhuid. Jogan mau gutrai ya kabalang jong me kabla priang hasatla ka perthai. Batu penjena ya ka hagjing 8 ringka de Francis ko pa bu khojungi. Victor lingdo Archbishop jingi batbaro kilingdo. To kan mau lemru ya ke himmen ki para shenrang bat kan thei. Ke balayo thia ada ka jingker men ya ka jing me pat. Paria baro ke bala khlat no ka jing isnei jong me to priang yaki shagaji shai ka khmat jong me. To isnei yangi baro ki ba dan saudong kene ka duwan ka depan. Gerbange yaki khun samla mai ki nong kit kambarim yaki phada baro. Mikir pat yeme khnang barinka bat kamaria thesti Bakhuid ka kmi jong ublai. Ujusa Bakhuid ki apostol Bakhuid. Ba baro ki Bakhuid ba pen sabhai me pateng la pateng. Ngindup long ke babet banyak bencalam haga jeng em bam cukun. Bagi nyerap pendam buram ye mei do khon jung mei uji sukres. Dao lambat u pat hao kan long hamil blake pa badan bor ha ka long ka wei chong men sim Bakhuid. Baro kaburam magachiyaro junam la junam. Amen. Kumbala hukum yang idau nong penim, kumbalai kaing naktin blay, nginut banong. Kok pa jongi upahap neng. Kan long ka Bakhuid ka kerteng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka man jong mi ha ka kendau kumba habneng to ayang i menta ka jing pam jong i ka bahala kasngi Batomap yang iyaki rengkang jongi kumbangi rongi map yaki bales new yangi badwat yalam yangi syahaka jing pensyoy Henry to penlayangi nakal basniu
To pelayangi kerpat kutrai ni kacing sniu baro. Ha kacing sebun jeme to ajing suk jing san kisni chongi. Kenang ba kacing rap kacing snei chong me. Ngilai berpo ni kepo. Bagi nyo jeda ni kacing jenjar baro. Kat bai nang ap community kacing kermen Bakhuid. Kacing wan pat unong panem chongi. O Jesu Christ. Namar ka Jong melong kahima, ka Jong me ka borbat ka burong, junom la junom. Go try Jesu Christ, me belong ki apostol chomi, ka jing sung ai happy, ka jing suk jung ang ai happy, wat pe ki pop jongi, and ray ka jing he jong kapalang chong mi, bar ka jing spun chome to ai kanya ka jing suk, jitli ka way kat kum kamon chong mi, ma me wim basin sha junom la junom. Ka jing su try kan don berboreng kat bat pi. Kum kedak jong kejing ye kejing ye buram mar kaliang tungin ai we par kecak kedak jong kejing sok. Hakmi ukolang brat jong play. Hakmi bakin no yaki pop jong ka pertay. Sup mengi bara ki bara welakon. Shaka jing kawai jong kon lang brat. Go kan rat long wa shong ka ying jonga. Ray shanaga tin sim jonga ka sakya hi. Nai kotling kedom kenamba ke bakat ar. Na kalinti beneng kenamba ke ba shispa pra pau pra. Iwei pra pra. Bandu
number ke bakat lai nakakot ling kedom. Nakalinti beneng ke number ke ba ar spa lai pau henrio. Ar lai henrio. Putra Jisu, Kukpu Jong Kajing Im,
melawan syong sa gitu nu jongi haka jing long blay bagi jing long bri bapura melong shisha ka jing sngo bah bagi jing so tiang jong ka jing im jonga jong ka jing im jongi baro ki khon jong ka balang syong sa pani kutrai bangin dab berbo shisha ngindam da ka jing ngindab da ka jing kermen ngindap da kajing kemen jong me ngindap berbor da kajing suk ke jong me naga benta gani isngongo yeme ko trai jisu ngiro yeme ko trai jisu ngai nam yeme ko trai jisu ko bless shibun ko trai jisu Dungin ya duai ba kecing maya hakabag lo yo benta kin mentoy yang i karpat ko try na malang ba kecing mentaru mena hikay yang i badang ya pedang ki badang sipor bangin ya ki bakanja beneng barban scam ya ki bane ke basa Dau kres utrai jongi. Utrai undan rengkat bat pi. Rengkat bat piru. Dem ka kle pan jeger khu na ublay. Do blay badon bor barob rabais nei. Ubada ka jing jung u.
พี่ลังเงยหากระจิงวันบันดึงกองจงควรมามารเวจงอูบาดพี่อังโนดยากระจิงวันเพียงจงอูโจนเป็นขวดยาพี่ดากระจิงพลังกระจิงวานุเครสบานุเป็นดับกระหายยาพี่ดากระจิงกระขวดจองอูกาดบางอีดังยายลันเตียกันนี้กระจิงเอ็มโจนปลองยาพี่กบัสแคมกระจิงเงยกิบกแมนนักจิงกระแมนบัดกิบัสบุนกิคำอิสเนยกุมตาโรยพีกิบักแมนนักจิงเลรูเบลยหากจิงวันลงดอจงนองซิวสปาโดนเป็นดับกระหายกับใบนองจงกจิงเอ็มปอมจุกดกับบ่าววันเบียงฮักบูรอมบาดกจิงกระคูจงเปลยปนันบอร์บรออุกปาบารุคนบารุเมนซิมบะคุดอุนกระคูยาวพีตุยาเลสกามาสกาลาวายเงสเงโงยาฮาวเลสุภัยชมพระนี่เป็นป่าววิกจิงสูงูอยู่เบลตรายกันรัดอุบลายฮักกี้กจิงกระคู่กระไฮวัดอัปเดงกันนี่กจิงเล่นชอบจงกันนี่กระคลำเร่งลายกลาดบันยดลังหักกันนี่กลิมพุงมันตากสงีหักนี่กันที่ฮีกกระปัดบันกขดสุภายาอีเชอร์มันจงกับซูเวนีร์คอมมิตี้อิบะไมเคิลจิรวาอิสเกตรีซัมนาชาร์ลส์ครีมนังตารุบันยสันรันลังได้อิบะจูเวลอีเชอร์มันจงกับสเตอริงคอมมิตี้เริงกัดบัดอิบะโรลันบัดกีประธานนาไลท์ลีกีอาจกีไดซิสนักบันตากจิงเพลียกอดสักกันเมาอยากนี่กจิงยาดHakalinti jong Maumer ba Arfusan ngakerpat I Archbishop Victor Lingdo ba inle yakini ngakerpat wi Samla ay kong Angelin dingdo in one shini ya kani ka souvenir Jong ka Jubilee Jong ikon Samla bi Jongi Barga kerpat I chairman joka souvenir committee bin ai ka kopi ka bening kong do sai Archbishop bi Jungi ni kerpat ru nakalian joka souvenir committee ban ai lang ya kani ka kot sa ken mau sai MP budan burom Jungi iba Vincent H Pala Nang taru yaiwe na peningin ng mikmat Jungi kipadon hangni iba AL Hek Nang taru SK3 jong ka Catholic Association iba Barnabas Nongba Badi Presiden Basketri Jong ki Seng Rumba ki bedan lang ane ban senran yang im tasgi ngakot kerpan ipi syakaran san
Pak Richard Kahit. Bat mentah kin sam ya kiling do. Badon burom ki badon hakane kerensan. Mentah pada kini kenti kandon sakawai kejing pelat padba ya kakot shalindat usim peling ketup kebaar kebelat ho dari Father Jimris Shela bat ngakerpat ya Archbishop jengi ban pelat padba ya kini kakot. Kadap dah kejing songo ke bakrau, ha kini kesi ke bakarpang, jong kejing ya kendo, jong ke Samla, beit barok, jong barok lai teli ke diocese, Shillong, Jowai, Benong Stoin. Kani ke kot, kalong ban pensak kan mau, ya kejing ya kendo jongi, ya jong ke Samla, bakham tam ban penkot, ya kani ke Jubilee, jongi, ha kani ke sengi. Kadap dah kejing kemen ke bakrau, na ke benta kani ke sengi, bakham tam ya Archbishop, ibala ai kejing tho, ha kani ke kot, kaba ngin penmi mentah da kejing ai bor ke jong blay bada kejing ku jong Archbishop na ke benta junga kani ke kot kalong kejing rap nam ta ki Samla beit baro nama ki dei ki phang i bo per ya ke ba philap penen kam ha kejing Seng yeng ha kejing Seng yalap ha ki dur ke bo per PE ke kot lese ke berben Henry ke dei kejing tho ki balingkot te wanum ting lupa te ha kani ke si nga kuawan penpau kejing songo ya baru kibadan lang naga bentaban penmi kini kakot but kador jongka kalong aspa senpo hendai hagani kesengipat naga benta jong pigi Samla ngi IP aspa tingka kublai shibon nga khori Archbishop ban pelai paiba ya kini ketup kot kaba ar cylinder usim peling kublai Shua bangan pelaj paiba ai ngui play de bentau Father Jimris we ni badon sap ha bantho dan pun kisap we bantho ko we ban ruai ko we ban yalap ting ai ku play ri kana benta kan ka kot ba ula pen mi ru kalong kalat keleti yang i ban pule ban yalap Samla bi pule ki kot da pi pule pi yo sing tep da pi pule ka susa kot kum tu amakata kot ngawer ya pi ban tiet ban pule ban pendon kambha kerpat i Father Jimris ban ayah kot beningkong du kejung i yai Archbishop Bakhuid jungi kerpat i Archbishop ban ai gawe ka kopi yai Father Silvanus nong kendri lingdo i bapait ningkong ya ki Samla thapti baro kepada Archbishop dan I ke wake kopi Syai Father Albert John Albert DYD Jong Stoin Diocese kepada Father Sylvester Nongset Long Secretary Jong Youth Commission ikut MP jungi, naik kau ke kopi nak bentar jungi, ikut ingin saya kamsibet. Boleh sibonnya baru. Bansam ya souvenir jong ka SE CYM ba arpsan snem, lakerpat iki President Secretary jong baro ki parish ki badon lang hangni
akibawan naki lightly ki diocese bakin let dalada bamja bakin let apo conference room jong kasena Nis Higher Secondary School ban shem yaki kopi bla bha bat bla bu benta nak benta ki parish baper kublai shibun barang kerpat ya baro ki nongkit kam bakin wan lang hang ne khmat jong kerensan ban ya shandur lang ringkat kajing don lang jong subha yang baro barang kerpat i EMP badan brom bat inom ikhmat jugiru bakin yawan lang hang ni khmat Nakalin tibneng ke number ke bahnyau. Nah, ke bentaki bakwa yang tu kot di belah pelai mentah ke kot jeng Pak Jimris, jeng Father Jimris. Bakwa ke sebuah bantit station din. Kali jeng betim dan bentaki bakwa bantit ya ke kot jeng Father Jimris, bila bantit station din. Kini kedai ka jing pentip na ka steering committee jong ka silver jubilee. Hadirin kini ka hadirin bawai kini ka program kejengi ngi khot ngau ba ya di archbishop di father baro di sister baro di kena sekri duan di MP BE jongi di MLA